Namar ke jingsngewktah ajur ke mynsiem uwei pastor halor ke Jingshah Thombor kawei ke Khynnah ke jinganna ke Dkhot met ke ke Khynnah ke khalai snem kerta mynta ke sngi ke tarik unopra arpo lami kawei ke society ban peit kyrpang ke Khynnah bar ke briew ke jinganna ke Dkhot met East Jaintia Hills District. Yakni ke society la briew menteri ke social welfare ba mentionla hak jelang ke belalong swear school kabadan hadakia west East Jaintia Hills District. Hagari ke jelang la dan langru chairman ke GHDC ki officer na katrat social welfare ki pastor ki temen basan upadar ke cleariat parish bar ki wei uba mention la habakran na ke jelang uloang baki Khynnah ni ki briew ki biran Duna ki dan la ki jong ki sab apher kumbakala jah ke por belet jurib ha government press nang ta ulong badan kam banthawi ki lar krenti ban aikam aijami ki buduna Dkhot met hakitana trekam ka sarkar namar ba ka 100% balamang da ka sarkar bon ka lai thali the hajing yecham wakini ki differently able chisen emgwi ni bah ngajuk so hakikatu kani ki por wachaden so ya ka printing and stationery hawa ide introduce ya kate kawi ko ongi ke braille printing ko prini yakini ki code kisla ne banta yong kini ki Khynnah ki wa Duna ho wam em mo wam yu ki man ki bathala te hagate jingwan ong yu te Khynnah o thala ni ba egi nga kate ka printing ko wa ka trial mo ka code ka chisla egi ongi bu sar kani to ka trial yong i te sa comment ba ong hagate ngabun sen jutra serngip ki khmat em ki degi dot emi portra ong ni sudli han pia du li gidot emi por ong sudli han pia sant li gidot msang tho o bru pait mana pai ya to chnai bakla yanga e gate ke page kam ni ngam tip o dinu tudong ikhli e yute hai por wano ong okay proof it mod haduk kanu tibit me ukra ya ni kot tip o boy let's say we know the perdi gitne Khynnah wada kelam yongi kong mo i kong war wa chim ko kot tip o to di klik mo di tudong mo ijo oi klik tudong bo chichim de te pelai wa gamnin disernip mut chna khmaro pureu ga hete bo pureu ong emjing bakla hagni printing ong emi thawi dak bo bakla gi membai hete realize about shock of pai bo to Khynnah wum chna yi pureu woro ong directorate of printing and stationery woro complete ong hini bo bakla kani to kawi nego special bo blind eu sab yaki Layo Jingranru Reikong IQR Assistant Director Social Welfare Bastarwin Kharjana President RiKhasi Disability Society bar kiwei Sorkar ni por sipor penkela we jingkre kam menswa yung meni di mukendon sudah tebat hasor selong le bun siam pi footpath le man di mukendon arslup havaslup suk ibru disable liwa kap kejat hawa di mukendon kemut dekang lat te sarkar India kakwa oi man disable friendly yi chnong yi thau yi jaka pajba railway station i bos tangwe i sarkar jelayong i dang duna sibun dang emkam sibun ngaje therai hadisi office le de yo i disable ini bru disable bru baduna Dkhot met ile i siam UDC telempu emerging penkre na office yang commissioner for person with disabilities ichna yite ram khudiki ram di Phareng RAMP Hagne jelang la samru ikitiar penan kam de ki briew ki Duna ke Dkhot met kumudeng du bar kashuki badan shaka upastor emlang mi sapo ubalong president jak society ulai thu kumni ya kadaw balai balaseng ikani ke society kadaw ka ba kongsan ka ba pelong yangi bengin sngi ikani ke society ka long ba pi ha kawei na ke jingjia ka bala dia po pastorate ka bangatrai ha ta ka pastorate ka bangatrai ka don kawei ka long ying ka ba mark senda hibat ke jingmane ti ha ta long ying don kawei ka Khynnah ka ba khalai snem ka ba don jingduna ha ka bor perkhat perdan ti ke ba jia kawei ka jingjia ka ba sumusi ini ki bor lockdown ma jia jingjia ba sumusi ka ha ka jing agata ka jingjia ka pelong no yanga bangan perkhat ba oi ka Khynnah ka don marsenda bar ki yungne ti ka don ken ka jing perkhat kumno ngikum kinong yalam balang nungkong akali la di mo kumno ngakum u ngarang dei profesor mo kum pastor Khynnah Jingshah nila dei ban don ken ka jing shikri ka bakar pang nam ta joki hadu ba jia ni jingjia ba sosi Namar ba nga perem ya la di ngam ong
Ndreng perami le Tay de. kita jinja. Sia su mile. To kita ke jingjia ke long ba ke ni kena ke ba khat lies name karta ka sale bor no kan hawe ro ba. Okey. Te kata ke jing sale bor joka di kia phone no gini ki no elam balang namar ngi don kawei ka snong go yo balang no ta ta ki phone nga ki pentip den bala pentip ni la persang hi ban le kan bala ban yarap ba kan yo ya ka hok ke joka ma tengi la ya mi is kmat ka sarkar ila ya thu yo minister ru ban ngi suk man ba kata ga jingjia gini ki officer ki bedai page mo kam tami dai officer bedai page ka child protection ila le stom ha te tang ha ki khindir por long tai officer ila la ban le shibun ke procedure ki bedai bar ka jingarap na kala ngana sarkar to nadu kata ka por ti hakapor mga thia andem ngaleng a ka mynsim kai nga perkhat yala de marwai ngi kapor ba puli theology jingshah ngi hikai bhai ngi bangin pe yo blai upadon na ka liang kiba don jingduna ka Dkhot met di habangi phai se ka bible ngi syam ba ujisu kiba bun ki kam ke ka jingsikri jong jisu kam dei ba udon hapot temple re udon se ki jaka tong udon se ki jaka ba udon se road jong ki pung ka bumot hangta ke ni ujisu utrei ka ministry jong te hakata ko por hadin ka jingjia ka don ka jingpung kan mau yang ya ka jingtrei ka jong jisu kai te la pung kan mau nya bu jisu don hang ni hang tai te balai pat mangi kum ki nong elam nga i teng akren yala demo nga yang aku mu nong elam nga syam kum ba ngam don te nga klem bot te kita ki dinjat ki bau jisu la ni dei kata ka pa penduk tia penduk da menga da kita yo ki benai pat hadin kata ngadua yo blai la da dei ba mekwa e nga ban le jubab inga da ka ba shai na mar ngala sutu ka kam ka ba e pat kalong ru ka badon kam la dame jubab yang ngania le sitom ban ya khot lem ya ki paralok bangin pun urlong no ya ka jingiram to hadin nang tang aingu yo blei la play ki lat bat ngangai ba blei jubab yang bang dei ban le e nungkong ya la di bat hadin nang ta ken ngasa leiwat kelijing tim lagi officer kat ki department ki bangarung mo ki badon po ka social welfare kat ki bangarung ki mynsim nga ki ong be ba lada phi kum ki noi lam balang phi mi shakmat idon ke jing smuk man du kata taban shakri ki ke dei kata ka daw ko papulong nga kam dei ke jing kwa jonga hajing syah ngasno sitom ban le kata kam hindai haba ublei par khotte haba ublei par kwa te kam don kuno ching mo pengin ya shakmat dei namar kata ka daw ngadon ke jing ke bas kam bangan ya shakmat bat ublei un yarap ngila ban shakri na ka benta kini ki parado prasnam ki himmen ki para jongi nadu hakinu ki chaka ki bangidon ngilaban Christian jingerap ki